perlok tungin nyepit ya kani kuwi ke notis kwai ke baham haka arpa arterik penai pra arajar arpun reo ngan pula kat kum balatho akani ke notis yawan syaka jeng yakop kwai ke bala penyai da iba pinong bri bat ki perlok jaka shnong nong klau krem tirat sing haka pung ikong sunares maule kapor ban sedang kwai kalong nadu kapor kendai steng kan kut pat kapor lai baje pm un pen kwai habaro lai tli kipung markador tiket akane ke jingi kop kwai kalong tang san spa tingka shirung viang uwe kwai bat ki price ki bayade bat kane ke jingi kop kwai kilong kumne baningkong prap hojar baar arp sanajar balai hojar basau sanajar bat basan sanajar bat kendon ru ki consolation price hakador chishi hajar marwe khasan teli bat ngan puleru ik kendon ki bayade bat kane ke jingi kop kwai baningkong nalor ki dok harim baladon dupa un the dok thmai sau poinsan kontal ha kan nyutrik pra arajar arpunreu ha kapor nyu beche men step baar ikendon kinlong kum bajulong ha kiwe pat ki jaka kwai balai umsha bandi jingdi penbuaj ha ka jaka kwai bat umsha bantimsi kluma basau ya ke tiket undi lupa ha ka arpui terik penai pra arajar arpun reu ha kapor arbaje shiteng sngi bat unsha banbu jaka dakiding ne kisi basan unshim jingtheu ya baro ki jai dokha ki bami napung ban reu shisen baladap ki price ki rawan kim dei shu bandang penmi jingklumar bat kajing yakop khwai kan yat be shakman ban new kinu ki ba penmi jingklumar kin hab ban siu ya kabai lutksan paro bapra ngin umsha ban sabam kat ba bum patte kapor khwai lada lap ngin umsha ban shong kwai ba khandai ki kindon ru kinong diwe bat kinong diknyang hakati kesngi ban ba shpyo lada jia ba bun ki bawan kwai un extend byung ya ki prash perlok kene kede ke basngi tanat sha lada bun ki ba wan kwai wan shim banta hakati ke jingi kop kwai nakaliang jong ki nong penya ya kate ka ba pen kwai hakati kesngi kin extend shu ya ki prash te kalong ke basngi tanat ya phi sia baro ki perlong te ka bakhado umsha yanu ki bawan di jingdi klem dayo jingbet light tang kinong di jingbam kwai te tangkini ki jing pensai hakane ka notice kwai kuble shibun